Ablay jo nga try jisu nga pendam nga penrit ilade hagi kejat ke bakentang bat ke bakhoit ke jong me yarap yang nga blay kershan yang nga try yarap yu pai lang jong me kershan yu pai lang jong me uban yu sngau ke ban sha skor ka khobor ke jong me long rangkat bat ngi ko try ra engi ablay haga jing penyai bat haga jing lam ke jong me nga shangya nga IT ko try name ablay name ko try name jisu nga pan kine paro lang baka kerteng ke bayem ke badan ke bor ke jong try jonga ulang jisu Christ. Hallelujah, hallelujah. Yero you try para bangai pe so chisin nga penpau ke jing sngo ngo yo blay bat nga da ai ngo yo try namar ke ba ule bahai ke jing em jonga ke ba sngo sun ai ke jing it ke jong blay ngalong pilong kumne ke bangilong nga ai sho blay ka buram nga ai sho blay ke jingo nga sngo ngo yo blay nga ai ngo yo try nga yero yo try jonga nga yero yo blay jonga kaburam baro nga ai sho blay kene kapor ke bakenta kapor ke badan kami ngai piedo kata-kata ke bangin yo sngo ban sha skor yaki khubor ki jong blay umen sim khoj blay uwan pasiao uwan kentu uwan penki aka donut jonga ubu kata ketien ke jing aka donut jonga kebangan yo ban sama pedeng jong pi ngadai tang syakuri baret ngalong tang ubreu ngalong tang tundong jong jing sawa ngahap kok ngo ngahap pendam ban yang ngahap pedeng jong pi kedai kapor ban pla ban sam kata ka khubor bo try ubu ak adonot jonga ban sam hapedeng jong pi ngaken tu ye pi bat ngaya weri pi baro kiba trang kiba sliang kiba i yo blai kiba sngau bang kiba sngau thiang ban snap ban sha skor iki khubor ke jong try pelai kapor bakordor jong pi bat nga kane kapor ban sha skor ban yo sngau ki khubor ke jong try ublen kar khui fi ublen orang kat lembat pi hakane kapor ke bakenta ka khubor bo mun simble buah donut jonga utrai pasiau po jonga umun simble upen ki hapo jonga kata kare kalong syapang ap jingma ba yo breu lane ka breu lada empat yo ke jingma na oblai ap jingma ba yo breu lane ka breu lada empat yo ke jingma na oblai. Hallelujah, hallelujah. Yero itrai ko kin men ko ki para ko ki long kpa ko ki long kmi ko ki khun samla kane ka khubor ne ka por ke bekenta ngawan ra ban yo ban sam ban pla hapdeng jong pi dengan kenta syuangin poin ke benta ngapdiang sngau bahai pi ngapdiang i pi dengan jing ke jong try ngai ku blai fi haka kerteng ke bathiang bat ke baim ke badan bor ke jong try jonga ulang u Jesus Christ tonginya poe ke benta banginya lek ban shashkor ban yo sngau jadi ka khubor ke jong try kene ka khubor pitiam kawan kersiu ke jing em ke jongaro kawan man penken mau ke jing em jongaro ka ap ka jing ma
ka ap ka jingma yo breu ne ka breu ladam pat yo ka jingmap na oblai lada jia ka jingem ka jongpi pin yap na ni ka sla khandau perthai klampat yo iki jingmap iki pop jongpi pimpat yo ka jingmap na oblai iki pop jongpi oblai empat yo map iki pop jongpi lada oblai empat map iki jing rengkang ke jongpi lada oblai empat map iki jing palat ke jongpi lada oblai empat map iki jing long ke jing em bam hok ke jongpi ada ke senam ke jong jisu dalam empat yo ban sai ban tem khoi ya pi tiap nè các bạn áp jing ma ba các bạn snow shar khai là đam pat yo ka jing ma nào belai cái này cái jing em cái jong pi cái này cái jing em cái jong a cái này cái jing em cái jong i la dangi em pat yo cái jing ma nào belai lada ublai empat map ekipop jong empat map iki rengkang ke jing palat bat ke jing bam hok ke jong i lada empat side ingin ke senam ke jong on delan kut ne ke perthai klampat yo ke jing map on ila yap ne ke sla khandau perthai klampat yo ke jing map ke jing babe ka ap ki jin jar ka ap ki jing khuslai cái jing siêu si cái jing thang men si cái jing thang men si cái jing cordit cái ding cái bang juliap sai bang juliap cái này kalau manusia khai ko kilong kapa ba ye ko kilong kami ko kin men ki para ha kan ek apor ngapen ken mau ipi nga om ye pi cái này cái GM cái jonga cái jong pi ni snau thu ila de barok ni long ki bapop ni itu ila de barok ni long ki breu ki batuna ni tip ila de barok ni long ki breu ki bambiang barok ni long ki breu ki betengit barok ni long ki breu ki bajaklia shisha barok ngela laptop bat ngela du NA ke buram ke jong belai handre ujisu itu yang itu ye pi utip yang utip ye pi u ai ni kenten jang ga jing ye kenten badap de ga jing isnai kenten jang ga jing baha ga jing naga gospel jang Lukas ar pulai lenong dekat ke balai pusat kopa to maaf ya ki apa juga ko belai juga kopa bai juga to maaf ya ki kem tiap de kopa ba khoi juga kopa ba hok juga kopa ba baha kem tiap ya ki ai bagi laleh kim tip ya ke ai bagi laleh ujisu u ai ngau ai pi kata gajing ai gajing map ni menta ku ki long kpa ki long kemi ki kon samla ni don ha gajing map ke jong try ni don ha gajing map ke jong Jisu umap yang IP ngitip ila de nisngau thu ila de ka jingmap ka don hau Jisu hoi don jingmap yondong la de ka jingem ka jongpi la de ka jingem ka jongi kan kot na de ka sla kan de partai kan pat yo ka jingmap
tempat map ya pi ngaong ya pi kabama ta ka ap ka jingma ta ka ap ka sngau trem ka itrem ka syarkhai namar balai ngaong pi kum ta ka jingmap ka don hang ni ka snamu jisu kan yo ban sai pinang ne pin pediang ka jing penem ka jong belai hang ne pin yo pediang ki hima jong belai nang ne pin yo pediang yu jisu nang ne pin syam ka jing suk jeng ka beneng nang ne pin ma ka jing kemen jeng ka beneng nang ne pin long ke bala im nang ne ka Bible ka ong ngai pi ka ketien jong belai ka ong ngai pi nang ne pin yo ka jing map suk yo tau breu suk ya kita ki breu suk ya kata ka breu kebala yo pediang ka jing isnai jong belai kebala yo pediang ya jing iet ka jong belai kebala yo pediang ya jing map ka jong kebala yo pediang ya ka jing palat kebala yo pediang ka jing map ya ka jing palat ka jong ki kebala yo pediang ka jing isnai jong boleh lambat ngane ka bo ne ka ketien ka jong belai ka ketien jong belai ka bangaran ban pulih ban pensiau apa deng jong pi kata ka de ka sam lai pu ar ka de khot ka baning kong ki kin tin bagi ketien ki bang kum ne suk uta ubalai yo suk uta ubalai yo map no jika jing palat jong ubalai yo telep no lin yaki pop jong suk uta suk kita suk kata kebala yo pediang ga jing map kebala yo pediang ga jing isnai kebala yo pediang ga jing map nau belai bai yo ga jing map nau belai kebala yo pediang ga jing isnai ga jong trai kene ka por ka dan ban ong ifi pek yela de yet yela de bishar yela de bishar yela de ko ki long kapa ko ki long kami ko ki kon sam la da pio i la de baga gm ga jong pi pidang yai le pop ka gm jong pi pidang sa ka pop tengah ong pi balai di penslam ban pan mam balai di penslam ban wanau jisu balai di penslam ban kalah ke bamut pek ngaong ifi pimla ban tip kai ke ban jiai pila syai kai ke ban jiai pi shibit pimla ban tip kai ke ban jiai ke jigem ke jong pi lana pi buteng siklip mat pin tekut mensem oh ke singau syarkhai belai ke jing singau syarkhai pinia babi pindang belai jan dengan tip kum ne ke mentai ayu inga ke pertai tang lada pi babi rasa mentai ayu pa lada pi babi ru kamdan jing mentai syu hang ne ngapen ken mau ye pi ngaong ye pi lada pidang sa ka pop lada pidang le pop pidang im ke jigem ke barengkang yo belai pidang im ke tega jigem ke balek mon pidang pensiau si yo belai de wat penslam syo wat buten syo kala bemot na pan map no ki pop jong pi ya suk no pan belai wat let mom syo im ga jing em bat belai le e ka mon ka jong belai shakri yo try e yo try ya je kala ti ka jong try pen bek ya la ka jong ka jing em pen poi ka jing em jong pi shika jing em ka bam je ko
ngaong ipi ada pitkut mesim na ganig slakan daw pertayro namar pilayo ka jing maap na ulay ublay la maap ipi ula sa ula pengkho ipi ula thau thma ipi ki angel habeneng ki itu ipi pinrung direct shika jing kemen pinrung shika jing som pinrung shika buram jong play pinrung shika jing em ke babam jong ka go kilong apa go kilong kami ngapenda ban ong ipi ngapenda ban ya tu ipi ngapenda ban ya lam apa deng jong pi nga dengan aliang jonga nga ong ipi lada pi i la diba pilong ki bapop ki baja clear ki batenget ki bajabo ki bam hok ki baduna ki bam piang nga ong ipi ublay unom kentah ya pi nyobenya ya pi isi ya pi lada pi kala ke bamon pi pan ma unam kentai pi syabah tambah lada pim tre ban kala bamon pim tre ban pan ma on la dir ka por bade jisum la le isu yo stai ubrat nakadi unom lum unom bu halau dia hakadi mam julia nga ong ipi ka po nga katuy pi ka po what can sting ila ka jong ka jing jong pi kalong ka bakordor shisha what let sting what can sting what let bam su nyau ka jing jong pi bun sim ki briu ki ka dok ki purom ma ki treshi tom ka dok ka jing jong ki can sting ki nyau sting ki let sting kadang ayap ngan poi syano kim ju berkat ni kata ngapoi tu jadu jok ne poi sebeneng ne dan ki bakam ru ki ong ba ka du jok te ke jongi ngoma syak namar ka daw bo peli kim pat yo i te ka du jok lada ki i ka du jok ki lok ki des ngom syak ni syak namar kim yo i te kini ong pi wat ilek kai bo pai boro me ga jigem chopi pedim ya la de pedim ya la de ngap ya lam ya pi ngap ong ya pi dalam sekumno kumnor ngap ong ngap pendat ai kamram jaga badah lada pi pediang sa api lada pi pediang ro sa syok sa api kejing kentu joga itu lamba what can stick la ka joga jaga one let's stay kelak mamon pan ma pe ki pop jong pi on the pilio kajing map kajing jong belai kan don kajing em jong pi saja sensual dengan buai minta jong pi lada pi minta pi ba pi long ki pop pim tre ban pan map pim tre ban kalaba mod pim tre ban yusuf ban belai lada kut kajing em jong pi ni ka sla kan do pertai ka ap kajing ma Sengau siye, kau isyar kai, bat kau isyar kai. Nang ne pila ban ong ingat kum no, pila ban asngau tu pila berkat de kum no. Ana poi sebeneng, pinken mau diken dia. Ana poi habeneng, pinken mau diken dia. Ublen kerkui fi. Ini dua yang kita kecuali. Try Jisu. Yarap lami kilong kami kilong kapa.
คนซ้ำลากับเยอะสงบประชาชนยังก็คูบอร์จะแม่กันกันจ้าก็คุยกี่อะไรอย่ารับอีกก็ตรายกินังบันกลาบมดกินังบันพายใช่ไหมกินังบันปันมาอีกปอบจงกี่ตรายกินังบันยศบันแม่กิลาบันเชครีแม่ก็ตรายอาบเลยจงอาสงสุนไอ้กี่อิสุนไอ้ละไม่กี่บเลยจงก็จิสุไปเองจงไปลองบเลยบะพาวบเลยบะคุยบเลยบะหอมบะดับได้ก็จิงอิสุนไอ้อุบัสงสุนไอ้งี้งี้ลองก็เนี่ยได้ก็จิงอิสุนไอ้ได้ก็จิงรับจอมเอ็นทรายได้ก็จิงกระชันก็จอมเอ็นเลยงั้นสงงงไอ้งงไอ้เมฆก็เลยเสียจารงงจิสุก็เลยชิบุนสุขยาลามิงาคิปอร์คิบันสะลอร์กันลำเลยคิปอร์คิบันสะบางทีลองคิบายเนี่ยสแคมคิบายังสแคมฮักจิงเอ็มคิบะเกาะงอคิบะอีกคิบันชักรีเมกุตรายฮาเมงาไอเดียเลยนั่นเมกุตรายกับปานคิบานกระติมจิสุอาเมนอุบเลนกันคุยฟิวมันกันคุยนี่ยังเสกันดูHawai pan kapor, anda bersimplai, uai ke kubor, ke bagi ban ban ra, ban sama peneng jumpi, nam tak kemudian jumpai,